Ka shithi ka baning kong upor U Timothi. Kalenong ka bahin rio. Kat ki balong ki shakri hapo kalengkor. To ai bikin nyau ya ki tiki kenrat laki jong hi. Ki badai banyo ka burom baro. Ba onam keren ben ya ka kerteng ka jong U Blei. Bat ya ka taka jihikai. Ki taru ki badan ki kenrat ki banget. Tawad ai bakin i ben ya ki. Nabaki long ki para banget. Henry tokin kam shakri ya ki. Naba kita ki baya yo benta na kata ka jingle bha ki long ki banget bat ki bala iet. Yakini ki eru to men hikai bat men kentu. Lada unu ru hikai da kumwei. Bat ko ngu yakiti ki Ktien bajana jong Yesus Kristus ubawutrai jongi bat ya kata ka jihikai ka bakat bakum ka U Blei. Lapen sarong u haba tip eru. Henry udah skun syapang ki jing yasat bat ki jing elek Ktien. Na ki baki mi ka jing bishni ka jing yania ki jing kren ben ki jing tharais niyo ki jing yasat ki briu bala penpot hala ka jing mod bat ki bamdan ka jing shisha ki dat harai baka jing U Blei ka long kalat ban mentoy. Henry kata ka jing U Blei lembat ka jing sngohun ka long ka jing mentoy bakrao. Namar ngimshim walam ru sya keberthai bat ngimla ban legit no Henry habayo jing bam bat jingkop da kata ngin sngohun. Henry kita ki bakwa ban ruspa ki hab sya ka jing penshoy bat ka jing riam bat shiki bun ki jing kwa abrai ki babiet bat ki basnio ki ba penjelop ki brieu sya ka jing jot bat ka jing kordet. Namaruthin jong ki kinja basniu baro long kata ka ba eats by ya ka ba don ki ba haba ki be layalam bakla ya ki na ka jinget barladong ya kihi da ki ba bun ki jing smusi. Henry mame au briu jong Blei to pet yap no na kini ki eru ba to be bra ya ka hok ya ka jing U Blei ya ka jing ya ka jing yaisha ya ka jing jemnut. To ya le ya ka jing le babha jong ka jinget to men bat khak ya ka jingem bam jukut syakabala khot ru ya me bat mela pla ya ka ta ka jing pla babha hakmat bun ki sakhi nga hukum ya me hakmat U Blei uba penlong mi ki baro bat hakmat u Christ Jesu ubala sakhi hakmat u Pontius Pilat ya ka ta ka jing pla ka babha ba men sumar ya kini ka hukum klem thok bria klem sya kenopop hadu kata ka jing mi pau Jesus Christ ubawutrai jongi ya ka ba penem halaki por badehi ubalong ubala kyrkhu bad uba krau bor tang mauhi usim kisim baru trai ki trai uba tang mauhi ubadon ka jing bamyap uba shong ha ka jing shai bamlakot ya uba omdon brio uba layoi lani bala banyoi hau batolong ka burom bat ka borba bam jukot. Amen. To hukum ya kita ki beriuspa hakani ka perthai banom snowmeng lani banom kermen haka jingbam tikna kaspa. Henry U Blei uba ai kerhai hangi yaki baro yakaban penon kam snobha yaki bakin le bha bakin man kerhai haki jingle babha bakin long ki bala kloy ban ai ki bala kloy ban ya snowlem ki bakin show yala de ya ka nongrem babha ya ka por laway kenang bakin yo bat khak ya ka taka jingem ka balong ka jingem ka bashisha U Timothi to sumar kendong ya kata ka bala IT hame da ka ba phai no nagiti ki Ktien bet bathala bat ki jingyale persha jong kata ka jingtip ya ka bala shukhot kumta ya ka ba don ki ba haba kila kongu kila bakla syapang ka jinget tolong ke jing ayai bat pi. Amen.